Iroi try sai sin pat ngak ple phi baro ha keting ke padum portam ke jongu jisu te ha kani ke video ngakwa bani thu ipi ya ke kubo ba ba ho on mentala kumba arsnem dunai ubriu jong ublei ula ya thu lupa shapang jonga ba ki jong pa ki jong jing pengkhia te ngakwa bani thu ipi ba pon ha ki briu ki bala ya pa message nga ki la ya bani thu enga kong tani ko pniang kalong ko pniang ka pla bah na marba habangi pang ka met ka phat ni penen kam na kani ko pniang bat ni yo e ka jing ko e ka jing khia ting la ju yo snow e ka ta bara bor tang ba ngam ju penen kam pa ye la de nga she don bah ka ni ka jing pang kini ki benta em ki pang bah ka jing pang ta phi kini ki khosiu ru ki pang bah ki ti isla jab ru ki pang bah tang ba ngam ju penen kam reken ni ko pniang ma balai shakle ngam vit rela da kalong sma masla kam tur ken te hre shamete smo thaji em ba kalong sma um tu te thate te hre men ka di sni pangala perkhat ngong la da ki briu ki yok khia bat la da uple u lo ong nga ba ka ti jong pha ka ti jong ka jing pet khia te ka mod ngan sna no da ka basma ubi bat ngan persyang ya la de ngan ta hato ka ya rap shisha bat anda ngalasna kane ken kade kita kada wai ken te kane ngalasna knang na ka banta ki ba pangmet ken kemot na banta ki pangmet kamot pin yo ba de kane ken te ngalata kan ya la te laisni ngata bat ngasngo bala wenno e kata jingpang la longkumba usia uba de ki postnem uba thar haka met ka jonga masmo bala wen hisindan but haka juga poru ka slipar ru ngala phong de ki slipar ki belong flat na margidan di ki slipar ki bakhamlong berbente kene ka nani na po khongdong te kamot katuru ka kta kanya ka singkai ka jongi te kam don shu kono ka jingpang ken te ngata e kene ko pniang license ta te ngayo snow ken ba men bor banga ta hi men to kasni ngapat khluchwa ngata te ha to kasni panga sno that palat ngam snula sura ban ta hi nga phata itu khna ngas pha khem ken tu malumala pha sapai umre ra khem ka kata te I la pan khem hi kumno ha po shi pho minute I bat ngayo sno ka jing khluch em ka su ja lut kata ka jing pang paro khoi dan shu kata ka jing pang ha ka met ka chonga bat mentang ngo lai loit ha ma so kumbala shaplat na gijing shate na marban kalong jram kalong that kumnor ta kani kamen te hendrenga ai ke burom show play baleng ba kani ko pniang ngala yo pat ye ka jing ko jing khia te kane phinyo ha ka dor ars pa arpo te la da phishim shanu ru phinyo e ha ka dor ars pa arpo pala ekata kinom de tamre kita gi babu ye kani ko pniang te kala long shisha ka jingkur khu bat phire ban tip ikani wai ba ngam ju thok re nga ju krani ga jing shisha ba ka ya rap shisha te nga ai shisha ka burom sha ublei namar ba kani kasma ubi kani kam le rata da pita shamet che ru te ki ba kwa ban ta shnyu ru kani ka ya dai hi nam ta shnyu ta makala shong rem te nam ba ngale ka pniang ka ba kham rem kabasna ubi te kala shong rem ken te katu pat ka ba ta be na po unyu khli pat te le se dan na pdeng jo phi juta pniang men mi ru phita men zir phita phi de ki shin rang te phila ban shimi ke ni tang ban penan kam ha ka por men sniru na makane ke ya dei nam ta unyu khli ru tang ba ka dei ka bangala le kerpang da ko pniang kabasna ubi khnang ba ka met ke jong phi kan nam sngo lali re ki jan jong phi kan nam sngo lali re kan ha ko por ka ba phi ta e kan ni ko pniang te na ba kin thai ngan pen sngo thoi phi ba ha ba phi ta e ko pniang snyo ka mot phi ta man met masta phi la sle kli te sat ha do ba na kwet kin ba un itnat u snyo te ala da phi shu sat manu mala ta kan nam dan be to ka jing sma te ki kin thai hi nai ta ra kan man singi ta be tang man met te la da phi ta man singi ru tang la da phi shong ha yeng te dala legend let te pi sle kli shwa ken ba un yu iken ye ka jing itna ju unyu kli te kiba half new palat pi sashimi utu powder uba pen sange jing ha
te ngadi kabri ko bayai sya bah te ngasayo pan nyu klik kumne henre ladang ngam ya sya bangan chupet kamot ngan nom yo hi ke nyu klik kumne henre namar ka jing ya sya ka jonga hadu nriu pnai ru ngam par yo I juba ai ru em henre da ka jing ya sya te ngalami kumne te henre ki papuan pate kita tang lai benai ru kita itho bah te henre ngati la de nga slem bah ban mi tabang ai ka burom show play tang bang lai ban silen ru te atu kapor usnu sunga ula jrong shani te usdang biang ban hap namar ba ngam dei ra gabreu ka ba bahas nyu te ngala khap leng kot no kum ni te lada kham khap leng kot kum ni yo la te bu nyu kli un rben te pi sale kum ta kan da pi I ba pi hap palat wa ju shet tieng re ta be namar pi hap makana ru pin pet ba ya le te pin nam I pat ba pi silen henre pin I be ki don be ki nyu ki ba mi thmai te da pi la pendan kam ba le tu powder te kamut ke jing sange jing ha pan sa sange hi pat na kam ta ki tu ki bom da don por than ru ki tu ki ba ju ta he na te ki tu ki la kan ban ayu ki tu ki la ban pendan kam yu tu powder ha ka por ka ba pi ta he na pi le kum no pi shim ar shaman tu powder pi la pedem ka pi antat ba kat ka tu ke jing don kam ka ba pin kle ya tu he na te kamot on saduna kan ka jing hap snyu te namar u hena da pi haban I ben lai kan ta te kala pre kam hi ken ka tu ka ba ya de ba ka tu ka ban nam hap re u snyu jong pi tang bar ta hena pi kan mau ban da sle kli pim de ben ai sabon pi haban sle betang ko tel da pi sngu jo bo ka kli jong pi sle kli shwa sa ta hena da la de ta hena pa pi shu ple patang ka ken te pila ban le ha kata karukom ki bom don por ban ta tu powder pen senge jing ha ti badan por te ka ya rap shisha kat ba pinang ta ar sin shitio te kamot ka ya rap ha katu karukom katu ka jing ha snyo te le se pi sngo jinjar ha ban che itu powder ha kanu karukom phimnang te pila ban chu pdem ru ken ada pi chu pdem ru kamot kalong hi la da pi ai katu ka powder la da pi ai powder shi chamoy te pi ai pat ka khloit pi la ban ai shi pho shamoy te kamot pi la ban prem pat itu sejar pat men step te sa penan kampat na kamata arsni te da gitu yu bun thli bahapan bat gitu gi bakwa ban khia ya unyole te kamot ba pi la ban hajaka jung ko khloit pi la ban ai da ka so man leng ken pi la ban khro choi so man leng hi santli ai pi pen thnam ba hai ru ko te dala ka sa shi pho shamoy dak tu ko so man leng pi la ban prem ho tu powder te kamot usnyu jo pi un sa sange la ka sange hi namar ba usok man leng ulaya rap ban penjai u thle te nama u thle ru pan hap nyu tu powder pot un sa pen sange ban hap nyu te beliau nyu ban kur khui pi lang baro ya ro itrai